Kahnyautra Border Disputed Redressal Forum kahnyautra kalalengkot arhajar arpusan kalalit ai da kajing tho shka Megalia Human Rights Commission Shillong halor kajing sha thombor ki pat ba nong shong shnong khasi penar ki basong basa hakithan block 1 kishnong ki bahab hak khaput asang habaikran shikila pathai khubor u chairman kahnyautra Border Disputed Redressal Forum uba chandami sungo ulaong baka kunhun kala ujor shaka Human Rights Commission halor katu kan ni kimat kongsan baka Human Rights Commission kan tuklar halor kajing sha thombor bat pen khenya ka hok long briu man briu jong ki pai ba nong shong snong ki basong haka block 1 haki kunhun bakam le no karbi kajing sha pen bor ban register ki jaka ki puta ki bade ka hok long try man try ki nong shong snong shaka karbi anglong autonomous district council bat kajing sa den halor kajing bam yo yakilat penroi namar kumbalong manta baro ki pat ba nong shong snong kari India kira yo yaki surak ka umbam umdi ki skul ki jaka sumar babiang bat ki we de ki kampen roi hendrai kini ki pat ba nong shong snong ki basa ha ki than khaput ki badon hadu arpu nyau lani arpu prat li ki snong kim yo yaki kampen roi bat ki dang sa dien ki pat ba ki mat yakajing bat korret hadu kata de nakani ka daw bana kalian ka forum kalalit ban ujor shaka Human Rights Commission khnang baka Human Rights Commission kan yo ban shim khya ya kani ka jing jong ki pat ba nong shong snong bat kin yo ya ka hok ban imlai lui long new trick banai menengkong snem arjar heusan tene kaliang jungi ga new trip Border Dispute Redressal Forum HBRF te ngas ngau de banong de jing bom ban se mo ngila lei ai ya kani ga jing ujor jungi Shaka Megalia Human Rights Commission halor ka human right violation but hagane ga representation jungi ngila mention hangne ya ki lai tli ki mat ki bayad dei bat kata ka violate ya human rights ke jungi ka bening kong ka dei haga jing yedei bat ka jing kni no ya ki jaka ki puta ke jungi ki badei ki hok long try ban try jungi naga Sorkar Assam haka por bathau yak district council haka snem khat khandai spa san pewar ban kitip shahi ba ki jaka ke bangi song isa ka batip kum ka elaka labang nong phelut ka bangi tipai ba kong block 1 kadai ke jaka ke jungi nadu handai anthai hinrai la pan hab jubor no sepo karbe anglong autonomous council nadu ke por ba snah yak district council bat ka baar pat de haga jing sha le ben ke jungi haga bebun kiliang nadu bal penhap jubor no yengi cepok karbi anglong autonomous council jong jela Assam yengi ki pat kasi penar ki basong ki basa akan gejaka kim khen briu shu ngila long shisha lakum kita ge marat bat kaba hakan ke point hakan ke mat kaba nganga kwa ban penpau kelong ba kajing sha le beng hagaliang kahok long briu man briu om dehi tang nagaliang government bat khap nam nadu kesnem khat khandai spa khandai peu new khandai peu phra bat hadu kesnem arjar khan riu hapdeng gini kesnem kajing im jong ki briu jungi ke besong ke pasa chete kalong ke ba i kordit shisha hadu kata da kajing mi jong ki kai khlau karbi ke bangi tip kumita ki KNV Karbi National Volunteers KLRA Karbi Longri Raikom Asong bat nangta kaniga KPLT Karbi People Liberation Tiger but sakawai pat ka UPDS United People Democratic Solidarity te ha po kini ki chipeu khasar snem ki ba ngang ladep kedeung ladep mention kajing ki briu jungi kalong ka bahadu kata namar ba ya ka hok long briu man briu jung ki layu roi kini ki kai khlau kila demand naki briu jungi naki pai nong snong jungi haman ka wei pa ka wei ka thliu ying man lo snem ka wei pa ka wei na kini kin hun ki hapan siu kum kata ka house tax but na lor ka ni ka house tax ki ba kham don kham em ki ba don ki lengkha rep ki ba don ki hali ki penthor ka ba bat nang ta skiwe kum ki jingri jingdup ki hapan siu laga jong ha ka chana ha ka dor ka ba he na du hajar hadu san hajar ha ka snem man lo snem ha ka wei pa ka wei kini kin hun sing le no nong briu chopok ki snong bat ki kem na phang ki penyap na phang ki siat na phang yi ki jingri jingdup kum ki belang kum ki sniang ki siar kum ta ter
bat kim ai hiru ye kedor dari ki ai makenaru kumar so ai duksa weus niang ba sausan hajar ki ai tang khatsan spa lani ci hajar kum ta ter bat yau khau ba ki dungru kidang kini kidang ra ye ki juhur ki ba kidang bur ban shet ru kidang ra ki le kum ta bat om de tang kata ki le ru ki kam klem akor ki thai ki khanna ngai sai pen kan mau hagawe ke snong ke bakar teng ke snong muriap hak ladangam paklah ke snam arjarsan jan baro kilong kemi ki khna wat kilong kemi ki bar metru ki sha le klem akor ki sha rep bat sha le bor haye khlaw karbi ha kata snam bat om dei tangata wat dikiru temen ki samlaru kidang kenjat kidang kura bat kidang kren ki ketin ki ba persha e ka hoklong breu man breu bat sagawe ke ba sneu sang sot kalong ba ki rung si ki snong ki thau bat nang ta ki penting ki pensmik hakiru kom ki babun jaj te de na gani gadau ko penlong yi ki pai nong snong jungi bagi hap ban petri na ki jing ki sem na ki snong jungi sia ki snong ki ba marjan te ngakwa ban kedeu hang ni ba de na gani gadau bagi pai nong snong jo kala bang nang khulut hapo ki ni ki nyop heu snem tam ki hap ban pet snong hadu laisin ka bening kong ha ka snem khat khandai spa an nyop heu we nyop heu ar kata ka dei ki jing le bor jong ki pulit asam bat ka baar pat de ka snem arjar lai kata gade ni ke jingle bor jongi singkai khlau ki bangladep jer kerteng benne bat ka balai ka snem arjar khat san ya ka neru de ka jing selalang bat ki singlet no bat ki pai nong snong ki pai hur kar bihi te ka balai ha ka jing bom yo ya ki lat penroi namar ba kumbalong benta baroi ki pai nong snong jong kari India kila yo iki surok kila yo iki sengking kila yo iki school kila yo iki umbam umdi kila yo iki yewi hat bat kumta ter kita ki development facilities ke bangi ong ke tinong we henrei ki ni ki pai ni snong ki badon hang ni ki badon hadu arpeu nyo arpeu pra teli ki snong ki balong ki snong kasi penar hadu menta ki padon surok ki padon lenti sengking ki padon ki umbam ki umdi ki bubiang ki padon hapdeng ki nyau hapdeng ki khanyau khat pratali ki snong ki padon tang ka ki LP school ro ki hadu kan ni ki sa din jong ni ki snong te de na ni gadau ki pa nyong snong ki basong ki basa ni ki snong ki mat ki jing kordit ki jing sosat ka bakrau hadu kata te de na ni gadau bangi na liang ka forum ni banse ban let ai ni jing tho haga human right commission khnang ba ka human right commission kan yo ban sim khia ye ni ka kam pada ka cu ko poru ni kermen ba nin yo ye ka hok ka jungi bagan ni na ka liang jungi ngi sneu hi ban ngi sneu dei ban ai ngu ye ka Giant Hills Autonomous Council namar ba hadin ka jing lej ujor ka jungi bat na ka liang jong UCM ruk le dei le hiar lagi jong gi kejat lagi khmat ban pe jing e jong bru sutei lan ka palak paklah ka arpeu pratarik jong benai Desember jong snem arjar arpeu ar hadin nang ta kila reunification ye ka tege elaka hadin beledep reunification la thungru yo acting doloi but hadin beledep jit beledep thung penstem yo acting doloi kila ai sanat ru ye ki arpeu ar teliki sanat ye ki arpeu ar ngut ki we snong chete spo blok 1 but menta ka kam ka barang sa kalong ba hadin bagri council beledep reunification beledep recognize ki snong ka kamram kalong sa ka state government ke ban recognition ki snong baro kat kum beledep Degree Council. Isu tu bagi don kita kicum membiang kalian keroi kepar nolol. Ka mat ka bakongsan ni ka thong jungi ka dei ka ta hi mo. Ni ai ka ni jing thok nang ba Human Rights Commission kan le ai de jing thok ja ka sarkar khnang ba ka sarkar kan yo ban sim khia ke. Na ka benta ban penyo ya ka hok long beriu man beriu jungi mo. Kasih pinwan saya kerja commission atau pula. Cuy keren ni bagi bor sarkar pak kalian kepar. Labun sin hi man ka por hi ngila le ai ka jing thok. Bat nak liang jung hai simet kum Sherman ru ngalayok ban ya keren bat chief minister ban burom ru ngalayok ban ya keren bat ki arngut ki deputy chief minister ru ngalayok ban ya keren henrei kumbang ye menta ba ka kam stang ki jingkular adu menta ru ngimpat yo kita kidak ki sini ai ba ka sarkar kan le ye ka badang kam ke Kani blok bon kan dai gawai na pring ki caka na pring hindu li caka ban kumit pur phase 2 ha tu ka iga sur Jom hi ko forum kalau kena jadi put sakar pak. Kasur jongi namar ba hoi ki ba kham juat hi ke dei ga langpi block 1 ba block 2 lengi pej ba de kat kum ki jing tho ki kot ki sla ka block 1 ke dei ka basuk tam namar ba le ba la dep
pak survey dekat district council setang pan transfer teh. Kila dep ru ia kata joint inspection. Kila sedang naduk kannya Februari kat kendai sepak san Februari kila pendep arpeu Februari kat kendai sepak san Februari. But kini ada district council kidai ban pendep no kenya kekam. Pada tu kepor mi kejeng hill state baru karbiru tak kepor ulai le hill state lang ban ngi. Pada ni tak pending no tak kekam. Pada onda yo state lejong pat deh. Kiklet no kenya kata. Tiga jeng dah wajung ngi gelong setang pan implement no ia kata kapal dep survey dagi art ligi district council hak sedem kat kendai sepak san Februari lebih. Bor. Uan penbor uniu karbi student association ke ya gitu ki pai nong snong jo snong pangap ki badon ki lengkha jungi ki lengkha rep jungi syaki jaka ki baki ki kam ni tengi mong rej po asam namar bangi tip te yo pur ang jungi hen re de namar ke jing bom sim khia jong sarkar ban ya dayo pur usam kini karbi ki wan kam no ken bat anda ki wan kam no bade ki jungi ki par register no igini ki lengkha rep jungi sepo karbi ang long autonomous council ya kata ki par register Kipat register. Lalit bonsin ba. Kalau ka jing jong kani ka Setispo Block 1. Kani ka jing tho bangi Aispo kani ka Human Rights Commission. Kalau ka banya ba. Kam dai tang sislar sla. Kani ka banya ba. La jing tip ru ya ka no tuligi snong ki dan. Hakawai ka snong ka no ngut ka no tuligi yeng ki dan. Hakawai snong ka no ngut ki basa angta ngathari kini ki detail ngai wat ka sokar jela ka jong kam dan. Ka sosi ka de kata. Wat ka sokar jela kan tip. Mano basa hangno ka nungut kisah ter kini jing tho ngil ai siapa ka Human Rights Commission kadawi ka baplong ngi palang ba ngilayu i ba nakalyang ka state government kamsim kia kajing kalau komni kajing la ya lempat ki hati ya pulang deh kia lempat ki hati bo pliu pulang du bayap te ka bangi gibeng alet dakamet la yo i ding rajong ka khaman ya kajing ji pai ba chete kolong ka ba isai met haru kata ta ngam tip kini kinong mi khmat ki jongi kila leknya mentang ka we ka jingkli ka bakhrawe bangin bu ba ladon ka jing keren ban ya penbait no ya uput usama ka face tu wat hapadeng kini ka jing penbait du kadang don ka jing ya penbor pada nak yang ki karbi student association ban register ki khandau ki siap jong ki nong song jongi yang tiap blok 1 siapa karbi badru berhapsil kata ka tax siapa karbi hak jing sisa lalu don kuno ka jing pen baik ka serius kam dei ban don kum kini ka jing pen bor kan yana kalian ka jongi ngisania haka Meghalaya Human Rights Commission but kumbala ya thu yangi kin sakhot yangi ka hearing ru but ngin sa pensaya ki lara don kam bangin wan yalam ki briu nang tina public one ki balong ki eyewitness ya ka jingjia ki babon makiru kin wan krang ba nakaliang ka Meghalaya Human Rights Commission. Radon kam kin take up no pada ka National Human Rights Commission. Krang ba ka jing jong kini ki breu kan ja no ngin la ban weng. Nomor ba ka constitution jong hari India ka ai right to life ya baro. Kisah blok 1 ne bisa asal Shillong ne bisa si Assam. Ka constitution jong hari India ka ai hok. Ban yo ya ko umbang umdi ka bakot, ban yo ka jing sumar ka babiang, ban yo ka jing puli putih ka babiang, ban yo ban im sngan. Halaka jong kajaka halaka jong kayeng kumbakalong menda kini baro la penken no la kini no nak kiti gibri ki basa ang tia po block 1 man khmil inti ba nakaliang Human Rights Commission kan sumkhia ba yang kini benta